khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Nga la rai ban ïeh noh ïa ka NPP, hynrei ngan neh shuwa shipor kum u MDC shimet, bad ngan kyrshan ïa u Bah Andrew Shullai ha kane ka election MLA, ong u Bah Bright Star Chyrmang, u MDC jong ka Jowai North, haba kren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi, ka 28 tarik u bnai Kyllalyngkot, 2023. Halor ka jingïeh noh jong u ïa ka party NPP, u Bright Star Chyrmang u la ong, bun sien ha ka jingleit ïakynduh lang ïa u Chief Minister Conrad Sangma, u ju kyntu ïa u Sangma ban khmih bniah halor ka jingshalan tuh ïa u dewiong, namar ka wanrah ïa ka jingduhnong ïa ka jylla bad ka District Council, namar ka jingbym ïoh khajna na u dewiong. U la ong shuh shuh ba ka jingkyntu jong u ki la shu long lehnohei, namar ka jingkular jong u Sangma ban leh ei ei ïa ka jingshalan tuh ïa u dewiong ka kut tang ha ka ktien. Kam u MDC independent, ha kajuh i por leh u kyrshan ïa u Ma Andrew Shullai. Te ka daw ba nga mih na kane ka NPP, to nga ïoh man ka jingjem ïa nga kam u nongmihkhmat, la jied ïa ki paidbah sha ka District Council. Jem shibun ki jingeh ha District Council. Jem i ki jingeh ïong i, ka jingduh tulop, kam ma shi snem duh tulop ki nongkreh, kamjooh leh District Council hi waroh kawi. Katkam ka jinglai luti ïong i hapoh ka District Council, ka pisa em hi ka shu tulop i. Hynrei ïoh to hap ka hapoh ka jingpynlai ïong ka state government. Te katno sien, katno tylli ki DO phah i, na bynta ïoh pynlait ïa ka share, na bynta ïoh shu ïa ka tulop hapoh ka District Council, khnang ba kiwa kreh ïong ka District Council ïoh ïoh ki tulop, ïoh ïoh ki pyndap pynbiang ïa ki khon ki kti ïong ki, ïa ka yung ka sem ïong ki. Hynrei ym em man ko ka saisoh. Ka jingkular ïong ki na ka liang ka sorkar, ka jingïahkhmat ïong ka NPP, kular ki na ka por sha ka por, ïoh pynlait ïoh shu ïa ka tulop. Hynrei ïoh ym em man ko ka saisoh. Man ko than ko wa jem jingjar ïa ka District Council, naduh kiwa kreh ni jem jingjar ki, haduh paidbah jem jingjar. Neibhah kiwa kreh man ym ïoh ïa ka tulop, wit ki wan kreh ni, teng teng ym ïoh poisa ki wan kreh. Neibhah hap ki shu ïa ka bai kari, ni hap ki em kam ïa ki jingem kam ïong ki, ka jingïatoh ko ka jingwan kreh ïong ki sha District Council. Te man ko pynthut ïa ki, ni pynthut ïa ki kam ki jam hapoh ka District Council. Te ni kata ka daw man thut ïa ki kam ki jam ïong paidbah, neibhah tip paidbah ki nongshong shnong hapoh ka Ri Lum Jaiñtia em kam ïa ka District Council naduh katta katta, neibhah em ki kam ki bun jait. Kamwa ïoh ko na ni ko bi wa ïa ka jingïatoh wa land holding na. Bun sien, bun sien man wa apply land holding ki paidbah, man ko ko slem ne u ïoh ki ka, neibhah ne ka ïa ka daw katkam ka jinglai luti ïong nga ka tu la kamwa 4 snem hapoh kane ka District Council. Jem wa shibun ki jingeh kiwa ym ïoh to pynbiang ïa ka jingem kam paidbah, to ne ka jingthut ha ka jingshu ïa ki nongkreh ïong i. Neibhah i la sngewthuh phi, phi la tip che kam ki paidbah waroh hi, phi tip che phi ïa ka jingeh ïong i ha ka District Council. Te sa kawi ka liang, sa kawi ka i la jem iwa kane ka state government teng teng kheiñ ko i ïoh kam to ha District Council sha da ka NPP. Hynrei mas ha ka por mas in job i da form ïa ka EC hapoh ka jingïalam ïong NPP, hynrei ïoh ym em. I wan wan i kam iwa man ko lai bait lai rti chakhmat. Hynrei kheiñ pat pynban ki i tip kam ki. Bun sien ju ïaklam i ka por sha ka por. Ba i kam ki MDC ong i tip kane sorkar kam man jait kheiñ ki. Te ka por sha ka por leh i ju lai chem ïa u Chief Minister. Ka jingïatoh wa ka share ïong i, ka jingïatoh ki bitwan. Nga ha man ko lai chem u Chief Minister, nga ju ong wa ïoh. Ong pait, state la duh ka ïa ka revenue, man ka la ka state man em ka jingduh jingkyrduh. I ka District Council i em ka jingduh jingkyrduh. Ong to sngewbha check ïa kine ki illegal transportation ïong mooyong mo. Hynrei ong Chief Minister to, to. Man ko chem u la kat phaw sien ïa chem u, nga ju klam bha ïa te, hynrei man kam. Man pynban ko wa chim kabu di katto katne ngut un hi, ïoh pynlang ïa kata ka spah ka phaw, ko wa leh beaiñ. Ni ym toh ko wa lai katkam kata ka jingpynlai ïong ka aiñ. Neibhah ïoh i kam ha kine ki snem ki da dep. Ïoh wa ka District Council ym em mad re kata ka jingeh, han em hi ka jingduna heini heitai, hynrei ym em mad ka kam ka jingeh ha kam kane ka snem. Ko wa synshar da ka NPP. Te ha juh i por la nga ïoh katkam ka jingchem ïa nga ki bun bah ki central scheme ko i jingsket ko to ïoh i ha ka district council. Hynrei ka state government ma man da poi ha ka ksoh ka ne delay ka ka ne chim por ïa ka u pynlait ka ka haduh le so bnai. Ju ong ba ju ïa klam ba ïa ni ki liang i kam ki MDC ne ba i sngewthuh i lada ïa lada poi ka scheme ha ka por ko biang i ïa u pynemkam ïa ka, ïa u pynkreh ïa ka, ïa u pyndep ïa ka hapoh ka por ne ïa u submit UC ha ka por ko biang. Ne te daw ki jingsket man da ïa u pyndep ïa ki kreh ki hapoh ka por ko biang man ka jingmyntoi paidbah. Ko i ïa u ïoh le u ïoh haduh le so installment system na ki scheme sorkar. Hynrei da ka jingdelay ïong ka dei ka state government hapoh ka jingïahkhmat ïong ka NPP man ko ka jingïaroh nong ko khruh tam ïa ki paidbah. Ko katu ka la kam so snem man ko ïa cha man ko bru wa kreh lang na mynta ïong paidbah. Hynrei bun ki jingmut jingpyrkhat, bun ki jingpyrkhat ïong nga ka ong leh kamon re kamon. Hynrei pyrkhat ong mem thaw ne hap o ïa cha ne hap o pyrkhat ne bynta ïong paidbah na ba paidbah ho jied ki nga, jied ki nga pha nga stai u ïarap ne bynta ïong paidbah. Teng teng ju NPP wa ki to bichar ki ne to u ilat tuan de ki wi tuan wa ki party ne ki wi tuan ka sorkar khnang wa ka jingmyntoi ne khnang wa kane ka roi ka par ïoh wan ko hapoh ka Ri Lum Jaintia i kamjooh la hapoh ka state ïong i. Na ba da ïoh phi la ïoh ba phi ki paidbah oro kamon ka rukom lai ka rukom pynlai pynwan hapoh kane ka state ïong i. Ka jingïatoh wa ki bun ki thaw ki wa ïa create revenue. Hynrei kane ka sorkar buh pynban ka dei katto katne ngut na ki bru ïoh pynlai ne pynlang ïa kata ka pisa ïoh thap cha ki chapoh kata ïa ki. Ym toh ko poi cha ka state government, ym poi ka cha district council. Kata ka da man ka da kam teng. Te ka liang ïong nga da chim kane ka ra chisyndon wa u mih na u na ka NPP man kam te u MDC wa em ha ka independent ne ym psiah ym psiah cha ka wan ka wan party. Hynrei nga da rai ha kane ka por wa kyrchan ïa u Ma Andrew ha kane ka election snem 2023 u ka skhem la wa ka jingmut ka jingthmu i na mynta ka bha ka miat ïong ka imlang sahlang ïong i ka jingmyntoi ïa ka imlang sahlang ïong i hap u chim ïa kane ka rai khlem da artatien ne khlem da em ka wan ka wan ka jingpynbor ne em khlem da em ka wan ka wan ka jingklam ne tu ne ni. Hynrei nga chim ka rai da ko nga pat jngai ïa ka jingïoh jngai ïong nga wa lada kam ni u man ha ka jingsynshar khadar ïong i hapoh ka state ïong i man ko jingduhnong ko khruh tam buh ka leh ka jingma na ba da ïoh kam ki paidbah ne waroh hi ka Ri Jaintia ïoh nga ju pyrkhat pyrkhat pa ïa ka ha ka jingim ïong nga samen samen wa ong wa i leh sa haduh kane kane hiar ka synshar khadar naduh na state haduh ha i district council. Na ba ha i district council la tip che bi control ki ne. Na mut i leh i wan i wan i kam ne mynta u create revenue ïa ka district council lagi man ka jingkhang lad na poh ka state government wa i mho leh i ni tai ne khang lad ki ka kam te ka por ngam ban se tu ban se ka jinglai luti ïa nga kam u MDC ha kane ka por mih syndon na ka NPP bad kamjooh la nga skhem wa katkam ka jingkwah wa ka jingangnud ïa nga wa u em ka jingkylla ka wan wan nga skhem wa kane ka government ka da wan ha kane ka snem 2023 u man ka government ko wa u ïa u pait ne ïa u pynlai bait pynlai kti ïa ka state ïa waroh kawi kamjooh la u ïa u pyndap pynbiang ïa ki jingem kam ïa paidbah ne ba kam ïoh kane ka state government ko wa ko bun bah ki nongkreh ïa ka hap ki u lai da ïa ki da ka jingïakhih ïoh ïoh ïa ka tulop ïoh ïoh ïa ka ki jingem kam ïa ki khamtam ïoh ba ki nonghikai ki man khmat tam ki wa ïakhih na ka por cha ka por ne ba ki ym ïoh ïa kata ka jingsu ko thikna ym ïoh ïa kata ka jingsu ïa ka na liang ka sorkar ne ba ki hap ki pynlut ïa ka bor met ka bor pyrkhat ïong ki ne ba u ïa ka jingtip ïa ka jingstad cha ki khon ïong ka Ri Lum Jaintia kamjooh la chi khon ïong ka state ïa waroh kawi. Hei ka daw ki chem jingeh ki ïa u, chem jingeh ki na kata ka daw pynman ïa ki ïa ki ïa. Te ka liang ïong nga nga ïoh ka jingtlot ïong kane ka sorkar nga da dep. Te kam te buh kane ka jingkyrpad. Ka shuwa pynkut ïa ka jingklam ïong nga, buh ka jingkyrpad ïa ki paidbah hi waroh kawi. Khamtam ïa ka Ri Lum Jaintia hi, kamjooh leh ïa ka Ri Lum Khasi wa ka Meghalaya hi waroh kawi. Wa u khyrnit ïong bru u pait i ïa ki leader ki wa, ki wan ki leader ki wa ïa khmat i na bynta ka state ïong i, ki wa man ka state ko lai bait khmat, ki wa man ka state ko roi ko par ko ku horo i liang. Te doi ki ka dak.